Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka National Pageant India 2008 hakasing sajan jong katayo ka arterik ujemmang 2008 kalalek pansam yu khaw upan bat udai shakishnong lumo ba kum shibenta jong ka jingkiner kiti a jingrap shakilong yeng ki baduk kamtam hakum gani kapor badang yele persya ya jing sapriang jong knyang jingpang coronavirus lani o COVID-19 na benta kani la penlong ye jing yalang baret kapala long ha yeng shnong jong lumo ba right sab ko nongse hagabau rangba shnong uba Everest tangkio ulai don lang rengkat bodu secretary shnong ki rangba dong bat ki nong kit kam shnong nakaliang jong National Pageant India arajar arpo la mikmat daga National Director ikong Eldora Betsy Lingdo u President uba Ransom Sutnga bat ki khot nong kit kam laban kedau baga National Pageant India Private Limited kala penlong ye kum kini ki program sam marbam shekeleng kisnong banyadon mentalang haka kia kason kabalakta shikadai e kamtam ye dilong yeng kiba im da kaba kamai belasni ka National Pageant India arajar arpau ka yeng haka nongrim jongka novelty royalty but elegance ban plelat plelenti ye ki samladon sap kentai bat senrang haka jinglong bhabrio bat dait riam lengba ki rensa ye ko beper om tang hapo ka jela nrei shekeleng ka ri bat ka perthai ru kumju haga bayadai pat bat kashnong lomo ba right saw ko nongse kabadon kumba praspa talitam kitnomieng hapo ka jingalam jong ramba shnong rengkat ka jingsan ran jong ginongkit kam shnong kaya trai lang renti bat gibor penya district haga jingele persya yo COVID-19 bat inget scam bahagini gisni bat gipor benangwan ikam jongpi kan keren kamjam haga ni gajing ya inti jongpi dengan syukuaru penpau kan kapor ba nakaliang jong snong lumo ba hadien ba kini kisibna itam kini jingjia dibangi kendo lembau yang jipang debat habangi i ba binong snong dijungi ki babun ila adu benet ki bela ki jongki ikam ki jam ki jongki bat nakaliang ka jong snong ila form ya ka relief cell de kani ka relief cell di ngilak kentu segi paranong susnong bakinya nok kelut la ka dei da kapisa ne da kimar ki mata kat ke bikis nola ban ai lamba jaka ni ka relief cell kenang bangila ban yarap ya kini kilong ye ki badan kam shisha ya kini jing yarap hapok kasnong ke jongi dengan sno bae ban pedip sapi akan ni por ba hakini ki shibnai tam ki paranong susnong ilawan chakmat ban ai ke jing kasyam ke jongi ke jing yarap ke jongi ya kan ka relief cell hapok snong kumba nyoku yin tam e kila yarap kila no senyang syaka ni ka relief cell bat kumjuru ki balang ki badan hapok ki snong bijungi kila ai ka jingarap ka jongki batru ka jingarap ka bangil ayo na i MLA i jongi bat na ai kuble sha ya piru ba filong ki benda ki jongi ka ba pi la yo ban kener ki jingarap ki jongpi akan ni kapor lamba kan ni ka relief cell ni pediang so bahasa ya kini ki jing ai ki jongpi bat ni kulari pi kini ki jing ai ki jongpi kin lek sha sekitu ki long ye ki belum deserving sha ban yo ya kini ki jing ai ki jongpi akan ni kapor bat ru maksud tunat pentip sipi yang ni kapor ba lamba ki jing ai jong baro ni yo ka bakan ni ka relief cell kala yo kan pediang ki jing ai laka dei kapisan laka dei gimari mata ngilala ben sam syakumba arspa kandai po kilong ye hapo asnong go jongi ngila ben kre ina kaliang asnong ru kumno ngila ben kata hakini ki artio sakumno ru sakumba arspa kilong ye ka bengin kiner ka jingirap ka jongi te hakojo ka podo lagi dan pak kilong ye ibam ton ci saya ka bam ka jongki ka ngila syu aibe menin ru gidan kita kilong ye hadu lai po ye bagi orang ba iwan sirang ba asnong iwan cukup relief cell ilang ba ngimdan su khaw ngimdan su pan ngimdan su piat ban layo ban sam men kasi hadu lai pu tam kum kita kilong ye